Ki paidbah nongrep tympew jong ka dong ka thaiñ Mawlad ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba jur halor ka jinghiar dor u tympew uba long uwei na ki mar rep ba ju kyrshan tyngeh ïa ka ïing ka sem jong ki nongrep ha ka thaiñ. Kumba ju long, kat haduh kine ki bnai ki nongrep ki lah ban kynshew pisa ban pynbiang ïa ki jingdonkam ha ki ïing ki sem, ban pynïoh jingnang jingstad ïa ki khun ki kti, hynrei mynta u snem pat ka long ka jingïam briew namar ka jinghiar dor palat jong u tympew. Na ka liang u Bah Maron Suting uba long u sordar ka shnong Mawlad u la buh ka jingkyrpad ïa ka sorkar ba kan shim khia ïa kane ka kam, khamtam na ka liang ka myntri ka rep ka riang. Nga kum u sordar jong ka shnong Mawlad, ha kajuh ka por nga long kum u chairman ka synjuk jong ki rangbah shnong. Ha kaba dei bad kane ka them riewar ba ïeit ka jong ngi, nga na ka liang kum u chairman ka synjuk nga pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw. Namar ba haduh kat mynta ki bnai, na ka liang jong ngi ki nongrep tympew, ngim shym la ïoh ban pynlum pynlang ïa ka pisa namar ba ka jingtat palat jong ka dor ïew de tympew. Dei na kata ka daw, ha ki por kiba la dep baroh katne bnai, ngi la lah ban lum ban thup ïa ka pisa ban shim dawai, ban pynbiang ïa ki khun ki kti jong ngi ha ka jingstad ka jingnang. Pynban mynta pat u snem ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw haduh katta katta katta. Te mynta nga kyrpad na ka liang jong ka sorkar ba kan shim action lem ïa kane ka kam, ïa ka jingdonkam ka jong ngi, namar ka jingrep tympew sha thaiñ riewar ka jong ngi ka dei u budlum uba ngi lah ban kyrshan ïa ka ïing ïa ka sem, ïa ka imlang ka sahlang bad ïa ka shnong ka thaw hi. Hynrei haba long kumne, ka ïew tympew ka tat, ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih. Nga kyrpad na ka liang jong ka sorkar, na ka liang jong ka seng bhalang, ba kin shim khia lem ïa kane ka jingim jong ngi ki riew riewar baroh, ba kin ai lem ïa ka jingkyrshan, ïa ka jingtat palat jong kane ka ïew. Tang kumta, khublei, khublei. Man, ite to la tat lagor jynjar ba te ba. Long su, man shuwa ngi la ïoh ka jing, mynta ka namnai te la ka ïew ka hat ngi la ïoh ban buh skur ïa ki khun kti. Mynta pat tam long su te ba. Ba. Ïoh jingmyntoi su. Jynjar ba ym lah su ban pynbiang ïa ki khun kti ruh. Ki khun la don kato ba buh skur stu stu. Tang kyrpad ïa u MLA jong ngi kein ba dei sha ni sha block Mukroh ti la no. Ba ban tender Longdoh. Tang i shu khait to, tang ba no shu khait ban im ka ïew tang, tang don patat, tang don la de. Don shu ri. Kamai shi ai shi ai rum don. Lait bla shi sor rum don jingkamai ta. Hap shu da de 3 tnga 4 tnga hap shu ai beit kine ki tympew jong ngi lagor. Ba ngi wan tympew. Hynrei kano ngi sngewsih khang. Na ka liang jong ngi ki nongrep tympew. Ha kaba ka poi kum kane ka nemsniew na ka liang jong ngi kum ki nongrep tympew. Ha kaba ngi la die tang shi 50 60 shi tap. Kumba phi la i ba ha ki por ba la dep la dang kit katne. Da kumno kumno la don hi 30 tap lane 35 tap. Ha ki por ba mynshuwa long ngi la ïoh hi. Da kumno 5000, 6000, hynrei mynta pat da kumno kumno tang 2000. Ka jingpynsngew sha ka sorkar ba long kam phai khmat kyrpang sha na bynta jong ngi ki nongrep. Haba dei bad ka rep ka riang khamtam eh kyrpang ïa ki nongrep tympew. Kumba phi i ba ha ki social media ba u synsar, u synsar u la rung bad la ithuh da ka sorkar. Bad mynta ngi kum ki nongrep tympew ruh ngi kwah ba ka sorkar kan ithuh lang ruh ïa ki nongrep tympew. Langan dono ïa phi. Sa khen sa ting ngi no ke. Oh, jynjar wa. Yu ko kan tiar mrain ro. Si te kena. Weh, seret. Seret, seret.